Hakanok pai singi jong ka khatway tarik unai tung araja arpusau ka office of superintendent of police Kyrwoh district kala pai ka Kyrwoh balakem shu sa Ngut ki Dkhot ka hinyotra National Liberation Council HNLC nagjing Phla u Nongïalam ka sleeper cell ka HNLC usai Frank Paul Pariat laong bah ka jing to ket usai Frank lo yathu bola lek pansha hikai shari Bangladesh bat ukun jai hun thaba ubala tip kumukun sai live ars nam karta nakasnong umlengka hapadeng ki bnai nai tung bat nai lar jong snam araja arpulai bat hadin katei kilawan pai no shalaying ki Pulit kila kam yo kenjai hun haka santari unai tung araja arpusa bola Phla bo de Dkhot jaka HNLC bola yathu ru bolwan sha hikai bat usai Frank Shushu ukenjai hun ula Phla beron sawai pat baya trailang usan bor rapsang ubari undong penbet nong penbiang haka jinglet sa Bangladesh jong kita ki Ngut house nam baladam kumta ki Pulit haka khatway tarik unai tung arja arpusaw kila kem seo san bor lai papras nam karta ubari na maulai nakajing don kati lang jong u bat kajing toket yo uru kadang ya chakman Shibnai mansua ki Pulit kila pentep bana ka jingsha dawa pisa ki kattu kat Ngut ki Pulit Bhoi district kila la ban penpra ya ka sleeper cell ka HNLC ka batrai kam haki benta mau hati umroi bat Shillong ia kane ka sleeper cell ka HNLC lalam khmat do sai Frank Paul Pariat nakasnong ummat bala kedo bo sai Frank ringkat ka kunhun jong u kila ai shibun teli ki sithi dawa pisa haka kerteng jong ka HNLC bat berngamru ya ki kattu kat Ngut badeban siu lam kumta kin Ngat haka jing Halor kene hagas tarik ujil leo arja arpusaw lapen longe ke jing khenra lang da ka special team of police headquarters bat Bhoi DEF hakabala kem yo sai Frank Paul Pariat arpusan snam karta ukit bok majai arpulai snam karta na ummat bat ubana bas lingdo sapu khandai snam karta na khendo su ka Kyrwoh kala kedo bagi nigi laingot ki dan bentaru ban penrung Dkhot ban baiting ka bat banyalap na ka benta ka HNLC hapo ka UAP Act bat kila lej ban sha hikai sari Bangladesh house nam baladam Halor kene na kamukadmal bala register Omyang police station ki Pulit kham hadien kila kamru ya wan pensngan dempep Kumno ba raju Kumne kong ale Kumno ki kam ki jam baro Hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai Hoi ta Ba ukhaw yu unia Kong undi udai khau plus F ukhaw fortified ukhaw 45 Henry ba ukhaw 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhaw ba ai barabor umde uba bha Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunasnam bar ka jing bria ki kman Henry ba uni ukhaw 45 don jiga dei kumno Yo iya ke jingtei ya ka met ka phan ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jungkine ngin Ngat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet But lai kerteng ya ki 45 ila banitu ya ki da ka sharp plus F haki Ba uni ujingbam plus F pat ngila banyo ne Nang ne kong Nagani ka daw ka sarkar kalapan mi ya ki skim ICDS MDM PDS kabha na kabenta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na kabenta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujaj khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau fortified Ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya